ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Satang kendiat sengi kata haka arpu waiterik ubnai kelaling kod arajar arpu ar. Kejela kan sayok ban rakhe ya ke jubilik siar jong ke jingdap san Snem jongka. Shua bakata ka sengi rakhe kan poi. Uba bindo lanong ubadai usembut menteri rangba barim jong kejela. Ulampang barim jong ke yeng dor batawan kejela. But ubadai minta UMDC Shuse jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ula pendep bantok ya ke kot syapang ke jinyat linti ke basan Snem jong ke jela but ya gani ke kot ke baan sapelaj pajba ha ke arpu waiterik ubnai kela lingkot arhajar arpu ar ya ke ba ula ai kerteng Golden Megalia Shwaban poi kata ke sengi ban pelaj pajba ka Batisi TV kala yo lat banyak keren bat unong tho kato kat ni syapang gani ka kot aga jingya keren bat ngi uba bindo ulia tho ba ula sedang ban tho ya gani ka kot haka porba ka sedang ban wan lin shop ka klam jingpang coronavirus lani ka COVID-19 bat hagani ka kot ka badan kumbalai spa aslatam ula benrap lang ye ki jing tho ki badai haka ketin khasi ketin garo bat khambun kadai ka ba ula tho haka ketin pareng ulia tho ba hagani ka kot ula sedang ban ringsai nado ka por ka jing sedang ban yaki hill state nang ta ka jinya lenti jong ka jinya ki hill state hado bandayo ya ka jilla ka bapura nang ta ula tho kumno ka long ka sansar khadar hagani ka jilla nado basdang ka sarkar jong ka jilla ka bapura bat kumno ka jilla ka long minta ula ong ba ula penkot ru ya ka jing tho da ka basot kelum ya ka jingjia ha ka sansar khadar ka bala bu minta ya ka jilla ha ka jing ba kumno nangne Shakhmat ki pajba ki dei ban nang ha ka rukom jit ya ki nong mi khaman aga jingya keren bat ngi ula penkot da ka babu de ki kentin ki ba uong bah ki san Snem ki bala Leit no ka jilla kala Ngam bat Lada kan dangam susu nangne Shakhmat ka jilla jongi Shano su kan poi sedang ini kon hakapor sedang ini corona teh tip ka mod iu ta ka corona tene tin khar tu ong la ha te la da yagni ka kam ko ba ha lum jing tip bat banga tho ini kon ha ka tu ko por jong ni ka klam corona te ngasdang wan lum banlang manuat iki record junga kiba rim ki jitho ki dulir kiba nelalum laslem nomor ba nelalong nong tho khubor nela tho khubor ru nado khan spa new war hadi bangalong MDC te ngasdang Shano portau rulum nelalong editor yang portau rulum bro bat got khobor pareng dah nota sami sulum shilong hadin te phi jing don junga hapo ka press kala pelong inga balum banlang yaki kot kisla yaki dulir ki babon te ngapai do gitu ki kot khubor ki barim ki ba dei ki jongaru ulum shilong ki badai nu na ki kot khubor te nanta ki jing tho ki jing tar ki babon ki jing rai ki babon ki jing jia ki babon bon ki banga bu ngawat kidon ki bangalap bagumta te layor jing rap na
library juga assembly lari ke jirap nak ke सरकार का डिपार्टमेंट जो का पॉलिटिकल ते entah tinggal tahu ini kon but kedai ka khana jong ka jingele ke jela hadu benda yo eka ngadan rupat ki rirong ba ki ba nadu gitu gipor ki balaya don ksti ka jingele ki balaya don benta te ko iba asli khongwir bilang wei ba romba bola rim menta ino siba girlfriend giri ita ilalong MLA nadu utu kopor jong sarkar chului kan siba new po ka provisional government isa la imkra but ba khongwir te isa semulai tiwi tena kiru ngalayo ban lagi katu ani daki perlok nani banong tahiru te kamlong ka basuk ban tho ka ni kot ka ba asang na du kita kipor kat kan spa nyo po kamu san po Snem tam tenrai da ka jing trash tombat ka jing lum jing lang iki kot kisla bro ki dulir ki babun te mila ding la long teng u MDC Henry Usin ngala job kumu MDC te laidon mentah pat ndala khamsam lang tu laidon mentah lang pat haka tu kopor ndala yo ke jela por yo jela te dan na samla tu nda tip ha te ndai ndala deb yo ke jela te la kham lo samla rong ba ba la kham kan mau lah sedang belum balang susu te kita bro kila long ka jirap na kumta juga padahal ni kapor jong ni khlam corona ngala yo mun pundon kam kala mangai ka ni khlam corona ha jaka ba ka pundon kam makai nga but ngala so hun jan si 4% ni menang nak hani hentai te dan hi jing tunah ni hentai iba mla banyo yaki jing don kam baro yaki jing jia baro hentai lakum no kala biang hi ban pensyai pa ba ya kita ki jing jia baro nadu kita ki por jing ka jing ki te ngalap bakal ada kita ke India ke Eastern India Tribal Union yang kita ki Snem kan dah sepak san pusau naki artikel naki jing tho jong ki katu ni pat ki no tho ru pat naki khana jong ki rangba jong ki brio ki baya rap ban itu khana nga te kata ke Eastern India Tribal Union A2 kilai dondang na Mizoram kilai dondang na North Ashar Hills Topor juga Assam gitu ki Karbi te nata kirang ba na Garo Hills
bat kirang ba jungi kasih dan details te kumta ter kita kijing sedang balai baki sedang ban perkat banjele no elo jong kejelan nomor ba kita ngedon hapo ke Sarkar Assam kibun kijing sya leben kijing sya le siliang kaman te kita ki penlong ki bakinya perkat lang banya kenduk lang banya penpawi lah kejong kejing semua persyak ki jingle siliang khmat jong ki nong penyat yang Sarkar Assam jong kita ki Snem terus suki iman kila thaino nakaliang jong gitu ki rangba na Mizoram kila thaino ru gitu ki weipat ki rangba na Chanot ke Char Hills dan kita ki Karbi Anglong ba ongunta tu nagaru ki naga kila don ka pasdang ngayo sngo ndai kila kamri ano hi kimshim da don te hakut hi kalalong kejing yashim benta pan kabakam scam kabakam dodging mood kaba ai yakapor apa lagi mangi kamu kirang ba jong kani kathan jongi kasih hills bat Nagaro Hills te kalami ka APHRC ha Snem khandai spa andrupo all party leaders conference but kani kalalong ka seng ka bala yang banjire ha ka dawai ka chungka jilla rilom hill state but ba pun ki balai mi samla ki samhoi ki long me ki long pa te haksne ba khna spa antu po la sangi ta ka APHLC hadin gatu kalami pat saka APHL saka HSPDP nakada ko tinga pher jimut bat ki katu ni ngin welam gimana sya tagetan sekmi west po jingelam jong iba hoping store lendo te kalami pat kata ke HSPDP te deha Snem khandai spa new po ba Sarkar India Antrik April hadin baka UI ke jingele kepala khamjur nakaliang jongki nongelam jong kita kipor nomor hausna khandai spa andru po kini ke Sarkar Assam kala shim ya karai penjari ya kaan ba hapok jela Assam kini banyak keren dekat Assamese kini ban puli ban thok ban tar dekat Assamese ban pakai Assamese kan long kata dekat ke ban keren ke official language ban keren hapok jela Assam atau por kamu ngiran lang kata apa undivided empat pihak te kata ketika kau kata aku la penlong ikirang ba jungi ban persyak jur bat lasdang ban kham penjuri kata kajingele da kalenti jong kajing jai satya gerha bat Sarkar India ko bolo ipimentan ka sautrik
April kan dai spa new po la aya ka provisional government ka sarkar chului ka ba ni atang si Snem tam Snem tam te hak tu kapor ketuka sarkar kalau tentang imat sab huingun kelai dan barak ki MLA jom kata ke sarkar celuit te lai hufra kiba jiet daki MDC kata kapor na Garo Hills na Giant Hills na Khas Hills te kila don kumba live frangut kumba lo pimentan but halor juga jingbun beriu la bu bentah te layo Nangne la rikasi kat perangut kita ki MDC sorry kita ki MLA jong kata ka por jong ka sarkar celuit kat perangut na rikasi kan ringut na Garo Hills but saw na Giant Hills te baru kita kilong lai perangut kat pra kan rio basau te laingot pan kita ki nominated member balashu thung kum kacing sobit somon dak sarkar India kita ki khlajat kita ki laingot te baru kilong sap huai te lai pra nominate yaki la nada nominate la jiet de kita ki MDC jong gilai tili ki district council te ndai du pai ba but sangut pan la jiet laingut pan la jiet ya kita ki nominated member la shutung la kajing so bit so mon la de so kan dia nomor kita ki khlajai telong baro sa fuingun but kene ka sarkar celuit ke provisional government ke lasang terekam nadu Snem kan spa new po but ka kut no ho bonai match kan spa new far leber kan spa new far te kawan opat ke tu sarkar bapura namar haus Snem kan spa new far pan arfoitek Januari kawan Prime Minister Indira Gandhi kawan pilih ia kata ke sarkar ke Thamai ke Bapura amdeshu ke tu sarkar celuit kemudian kawan female lai pupra la sa puai ndai kini baru khait ban ndai phongot da je du poj ba ndu sam kan Spanya fuar te kawan pilih ka Indira Gandhi ya kata ka state hak arfoi terik kula lengkot Januari sam kan Spanya fuar te mentah nadu kata ke sarkar Bapura kan ke sarkar Bapura kepada je di paj ba kasang lu arfoi terik kula lengkot Januari kan Spanya fuar kandam mentasan Snem hauni kula lengkot Januari arfoi terik
arajar arpuar. Te psikologi pangkakon tinggal pun mauru. Ia kata ke sarkar selui. Ia kata profesional government ngalapin mauru. Kepada yang tahu Snem kena sepak nyup kun otang si Snem tam kawan nak ke sarkar kepada jit depan bak marok berfongun te hadin kata ter san Snem hadin san nyup pra san prapulai san prapupra ter hadu uniu arja khatra ke khadu te ki bon ki sanggilami ke APHLC ke ba long kata ka seng ke ba wan rai ke stir ma ka ba yale ke stir ka ba re ke jela kata ka sarkaru kala job okrai kanda Spanyol kuar hapo kalama jong kata ka APHLC suntiu kulap buat ukapten sama wadai chief minister Banengkong jong kani sarkar kena Spanyol kuar penduk pendam no dissolve penduk pendam no ya kani keseng haka kan real trik jong bunai November kena Spanyol ho Rio te penduk pendam no hang tai po Garo Hills tura naduk kata sedang berpat kenika sing traili APHLC All Party Hill Leaders Conference kapat naduk kata kapor open pendam no hak kata kajilah bolong tura jongki prap huingut ki dekat kamu mereka MLA Kelang MLA baru. Tekian perempuan ingat tak dekat kia pendam doa ikan ika. Seng. Bijasi kepala yele, buat kepala wanra ika hill state, buat kepala tahu ikan ika sarkar, kepala pura, hat kena Spanyol puar. Lah penduk no ika kumta. Hat kena Spanyol pun Rio. Tekisami. Kani kunhun juga kapten sangwa kali esok kongres no. Kali sno kongres no kapendam juga PCC ketika ni kirang ba PCC tu por pan jeng ba bibil ndo jeng ba Darwin Piu jeng ba SDD Nicole Soy ba PR kendia ha kata ka jingjia ba usar kapten sangma chief minister ulah pendam ya ka kini sangut kila resign bibil ndo biarkan dia te SDD ni khosoi ba DDP ki resign no kum ki minister jongkop tan sama ulong chief minister mo ki resign no hisngi hadin kata kerja haka khanriu turik nomba kena spa nyo pau ar nyo punriu te ki hisngi hadin nyo kata ki eno ya kesuki minister ki resign no bat ki namar ki persya kata ke jingle don bor jong kapten sama ni kapoi syukut syadu Supreme Court kapoi teka Supreme Court bar kasa rai pan kasa rai ke Supreme Court ha ka khandai spa nyo dalam bakala Supreme Court ka rai khandai spa nyo hoi akar artrik jong berai September ba kata ka jingle jong kapten sangma kalong ka jingle don bor ba kidon tang prapuai ngut ta kapor ti oni kani seng kani jong pai ba bubun kumno prapuai ngut pila banyarai man penduk ya kata ka seng ke balawan rai ka hill state ya kejelah pura teka ka Supreme Court ka pendam ya kata ka rai ya kata ka jingle jong kapten sangma berkinong bud jong teka ka penyeng ka penek ya ke APHLC ka penek yu sembol ru bodi tiu kulam
but ka ongru ba kitu kiba dangdon but kiba kwa ban dang penne ya kani ka sarkar ya kani ka seng APHRC kita ka hok ban le kamta te kami ka seng kongres po ka jinglam jong kapten sama bat ka seng APHRC ka imbyang ka imbyang te dakatagara jong ka Supreme Court hadin ka tupan kiwan ki sarkar ter te nyu phupra lawan biang kalau ipi benda pra pulai man ke Snem ter hadu kan nika arja khat pra te phi kita ki jinga pa hapring jong ki nongelam kal penmi ru sibun pat ki we seng bon ki seng kale mi kawai hadin kini ki seng regional party kini ki seng trairi jungiru kilai kami se PDIC HSUDP kalau dan lupa kimi itu PDM kimi ki jaj ki seng no te jinga pa japra jong ki nongelam lade ki ba sgo bo ki de ki nongelam belai ru ki de ki syukwa teneng te permi sibun ki jaj seng ke PDIC kalami sport ke jong Profesor Swell te kilami kita akibat ki menjui ki jai seng ke bamla men kemau syu te kendiat situ ya para ki nomor kini ki noyelam te nak tadau ka kenhun kongres ka yonong haba ya pat kini ki noyelam jok seng trairi te nak tadau ka kongres kala sensyar kambun ha kesorkar sensyar kambun te nang tu pada kesorkar APHRC kala sensyar don teng ke sensyar si Snem don teng ke sensyar Snem hapo kita kinongelam ko itu ipi kamtam bibil do bui nongelam juga ni kunhun seng trairi ni APHRC tu por te hadin gitu pot kandai spa kandai pupra kandai penrio kandai penyo pra kami satu ke HPU tu simbol dekat sengi hadin gitu pot kami ke UDP simbol dekat bom buat gemtar ter te kini kiseng trairi kidang jat pigila mi koi mi baja ka penlong ya ka sensyar khadar ka ba penlombir ki pajba na kata daw kani ka seng kongres hakitu gipor kayo lat ba but job marway ile marway but kongres kal sensyar slem ha kham slem ban ye ke APHRC ka bayale APHRC nongilam APHRC kila yele ek state kila manra ek state por sensyar pat por syuki pat ki babun ki persya ka por kongres nimaki nakata ka jinga pat ya pra nakata ka jinga fer jimun mi ki seng ki babun seng trairi nakata kongres kal sensyar khambun bani kini ki seng trairi ki jongi te hadien kam tu kalami se NPP mentah apa kalami se tu ke TMC kalami NCP kami NPP mentah kadang don bat kumtar ter te kini ki jing kendram haka jing sensyar kini sarkar kidon ki mami sibnai dan kami arbana dan kami Snem dan kami Snem kalona wan di kibai kumta kapan thut kapan lumbir kapan tolot sibun ya kasen syar khadar tedene tagadaw ba kajela jungi kalong kumni kum kalong
Bon ki jing duna, bon ki ki bangim pala ban longkam. Tungkam ka tungjam. Tungkam ka tungjam ka dei ka bai. Bon ki samla ki bangai kendu. Ki uat nomor ba ki la pas ki jing pulie, ki don ki BA, ki don ki MA, ki don ki ba khampalat ki taru. Ba kum tar ndai. Kerta ka lakun no. Ka kam sam yo. Ba kum tar. Kini ki pen songsi ki pen kerta ha. Ndai shu tang ki samla ki ba du kam. Ndai wan ingi ru ki ba pe ba lei ba kalong kum ni kai kata ko pen long kini ki bikin long kum ni. Kelami ki bobon ki sengalami, kelami ki NCP, kelami menta hading kata kami sega NPP bo menta tekini menta ke NPP, ya ka yalam ni sarkar MDA. But ni syamba ka kta sibun, ya ka roy ya ka par, kta sibun ya ka jing kenjai ya ka jing long jai namar kendum kendam ki bun ki jing dawa ki babun ki nong mi khmat na ka wai ka kenhon ki lai wat songot wai kan ha ka kenhon ki don wai ar wai kenhon ko spo don ko kenhon ko don pra ba ko tar te kini ki shia sunrop langbe linter sunrop langbe upajba u kulmar jimut te hendrai pajba udon hi ke banta ka ba penlong ye kini ki ai kum ni pajba ron sibun ki banta ba se kim nang le se ki kulmar jimun na ta daw pajba wajit ni pajba wajit dia i bo be do de pajba hi wajit i bo star de pajba hi wajit sangut nang tu sangut nang tu sipongut nang tu kharwingut nang tu taru de pajba hi te ni pajka si than satai si ka west meghalaya ka mut ka lum garo ki khamstat khamstat na sagadaw kini ki parti ki bakham he kongres bar ki NCP NPP de kini ki kham yo bhai ki nong mikman jing job jing ki babun ki dei ni ki than garo hills hadu ba kata ka parti ki ba penyo ek hills tier APHRC ke bra kelalong no UDP hadin buon ka yo not bet te na shathan narigaro namar ba sta ki yatli ki stadu ju upor ki don afusangut ki MLA jong ki hangi don mo lai pho arngun te ki stat ba kum tar te dei nek ta daw ba kasinchar khadar kam shimlong ka ba hun kam shimla barwan ra ka jing hun phai ka chiba phai phi phai shu pur samru asam upunan kam da kabor utur na kapor si kapor ni bun khando ka ba do shido na kapor si kapor ka jing yo kam yo jam ka jo pikirani kita ka ILP Baro ki jelas ni dok risk la yorun. Kaya yorun. Te lanyo kami khalia kami yo. Kerel kala poilut hakeleng. Kala poilut Shakaru Hills. Te kala poisha Nagaland, kala poisha Arunachal, kala poisha Mizoram. Te kalau ba mahsibun mangi tingim simkwa ngim don kam ngi sotu bala dakawan kerel kajing ma kanang jur kajing wan rung ju ki khala ja ki babun na kaleng ka parthai kan nang jur ki khlaw ki nang do kilum ki wa ken jot te ki jai ben ribo per na kaleng ka parthai kin wan sunrop kin wan rung kin wan shong kin wan sai bagam tar te kita har gilong jing ma bakhra pikrani kata khtin khasi bagan rung hapo kata ka banrap ka bafra e schedule taru kam position shuno kat chiba phai position shuno but kidang ki jing ma ka balong montar le ki nang wan
kita kijing mah kita thamai kinangwan mentah ni sarkar Delhi jong Modi kalawan ra adu saya ketu ka an kaba thaulut iki jaka bro cha nang kendong na fun nang ta da auto drone bat ki wei bat ba en penrung bat pensyong Shakumba jan nyo hajar teli snong he kamu jelai bergoi kinwan rung kinong belah kum gitu ki bawan na Bihar na Orissa na Haryana na UP bagum ter kinwan ting no belah sekisnong he jungi baro kani kati jingma ba khrau ngam tip ka ke bodon silendet ngala tho ko bor kala mi menen kasngi kum kita kijingma ki bakhrau ki don haba ngimyo ya ki nongelam lane ya ka sarkar ka ba kham snotho bat ka sarkar ka ban imsngi ban yada mo ya kan ni jala bat ban yadaru yu pa ba ban kenteru ya ka jinglong ji im jungki ka yo ko jungki ji singan ya klet kawan kamai ka ji ka yo ko hat bum ter don kam man yo ya ki riurong ba ki bakat ki riurong ba buon na ki nang mikman dak ba burom ki dang empat dak dai ban long ki nong mikman dak ki ban long ki nong je ki nong mikman ni don kam ki samla ni don kam tang ba haba ong don kam ki samla de ban don ki samla ki bada je de pej benia ba kino ki badon ka sam kino ki badon ka mansim kino ki badon ka jing i jingai kino ki ba tibit handai paj baru lakul mar jet laga jet mutip shu mentali ke perthai galami is ke perthai kamai ani klam pisar umlong shu te paj ba babun mentate babun ngam ong bro babun te uno ba pisar le chata na tada kimi ki long khayi kimi ki mo ki bam pat song tho ai ban long ki nom ikman lani ki nong sain dur ni ka sin shar khadar nikum kitar ki don benta ban ikman te na so burom sibu na kani benta ba ki paj ba nari bhoi khamtam na umroi te ki start ba sim yak bisa ye bom dei ban jiet te la kan tai ndei na kata kadon ka jing bampej daga man sim lan da ki khmat ki ba itanan wat ka so yong ru na babun ki daw te ki ben ba ki ta time so yong handai kala pani kadang no so yong ru kila sim yak bisa jong kinong ai bisa jong ki baru spa por ki jiet pat da ba ki so tu ba khamla ban ya kum kita te kamut la ki pa ba ka lang kham start kum ta ngin yo ai ki ni la ki de samlaru kinde ki samla ki batubin ki ba don ka man sim ki ba don ka jing tim la ki de ki wei pan ki ro baru kin jiet di ki ro ba ki ba nang ki ba start ba champang kata da ki wan ki ro champang kan singan ka sen syar khadar kan roi kan par ngin yo i ki dak ki ba don jing kan men ndai ko bolong mentah teng ngai kinang mi ha jaka kita ka jing dawa ILP penuan ra banda kata ka an ke ba swa kena ro sistem SVA sma ka nga teng sma mit ba sma mit ba te sma mit ba kata ka an ka ba mut ban wan menta ka ba dang tho kerting dang tho kot khubor ma menin mensingi te kini ki long ki jingma ki ba shirkai nomor lada ki nongelam jongi la jet lumwir ki paj ba ngala ongi phi bene bagi paj ba ki la bakla ki bun ki benta imat ki la syam sitom ki iru ki la lumwir skap yutur uba so ko badai skap yutai so badai sam tu so badai na nangmi sa ki seng ru ba thamai ngi lang punduna ki bei ki lang don ki ba punmi ki seng thamai te kan ni ram tip kan nyalam sa Shano te syari karu mdon sejantia lum judan hangi hangni te kiseng jak pakida kiseng kimi hangni po rikasi jungi kimi gija sipor la tenga skoba upaj ba ubalong ka benta
ban ra ya ka sen syar kadar ka khoj subak babit ne ka bambit pajba modon kita ka jing khmi lenti ka jing angnut ban ra ki jing bha ban ra ki jing sen syar ka khoj subak ban yo sibun ki jing motoy lada ki pajba kim ka la thia ka la dem kim ka la ka bamun kim kendit men riu no ban jet bek ya ki kun hon lane ya ki riu shmet ru la ki jet da ki bri ki ba tibet ki ba don ka ikhtiar ki ba don ka sap ki ba don ka jing tip ki ba don ka jing nang ki ba don ka man siam kham tam ban chakri hok kham tam man siam chakri hok ban penduk no ikan ni ka bam sap ka ba isir kai pek gentils da ki pautli ki mi kita ki karkhana ban thang yo doyong cook factory ne ki mi ngala long minister arjar phra arjar khandang long minister hadu bakut ka tem jing sedang jo khatlai kilawan sanga kilawan sanga pan ban le ka mining pan ban le ka ikini ki cook factory lawan terwaru ngam simki ka wei ka cook factory ngam sim ai na kalian jonga ha ka tu ko por sau Snem nga siong ko minister jo ka mining tan rei lam no por election bat ngadang rem election ba arja kalang rem lekat kita ki kamro tan rei to hani ngam tip shu ki nong jiet ki beri jongir ki ba so thu ki don hi rei ki wei pa ru mo kelajat ki babun ki adon lang asor ter jejar ha menyele te nak kata kadau upai ba jongi lada kendit nriu ngasyu thu fi lakut lada irem sakani kenti ke banwan lada ki riu champang kimdon hakani kenti ke banwan lada ki sangi ba khambit kimdon hakani ka arjar fulai sim nga ngai thul pa ngala i lupa te ngala i buon ki ai haji im jonga kata Snem ngala don ha politics ngongi fi ngila Leit kam tam rile hakani ka sensyar ke bawan na Delhi menta ngam tip si ingin poi te na mar takadaw haba pajba ban thung yu driver haying kita pej uno bobit uno bomdi uno badon license uno bala khamrim uno ba banyak kali la jong banyak kali jong ka state jet mala ngasi ong sim bisa sim kan haba ai ta boleh sim tama por bo tep dan ni ba jet gino mikmat jet yelade pinyo ga jingim kati ban long kumta lagi start gino umrai start gino so yong ba kumta ter sini stai let's say kanwan ka jingkermen kan song sibuon ha kinong jet jungi kila flop kila baklah ki por berleno ki diban kelah bawon wan rabe hangno ki don kita ki kumba jet ki player football le thiet na keleng hangni don kam thiet pet kino ki babit jet kita pe dui ka kunhun kanu ka kunhun ka ba khamla ban wan ra ya ka jin sinsyar ka ban bit ban biang ki riya ki ba champang ki ba start ki ba don ka man siem ba gum ter kum kata te kini ki san phos nem bala le no nga ngai iba te la Leit haka jing biet ka jing bakla jong kinong jet but ngila ngam sibun ki ngala itu ipi mana pikiran ya tau puat simpoi Shano san phos nem kran puat hey hangno tau puat nang do pikiran ni ta LP ki la yo ngim yo pikiran ni ka development ya ka yo ya ka kot ya ka economy jung ki pajba jungi khamtam ki nong rep jungi ki nong bela jungi mo sikitan ko ndong khamtam kumno ban pen i ki ai ka ta ka economy jungi ka yo ka kot ka sensyar ka khadar ka jingroi undan ye ngam haki san posen bala no lada ngam samanta ngong biang kumba umne ngam tip Shano ngin poi te kala de ka por jong ka jingkala ba ikhbiliti ba da kini ki jinga slok jungi kumni da ka jing
ban pau la ki jong sngo ki opinion ki bangi let's say don ji kan men ki pa ba kin so thu no ya ka ban ta jong ki ba ki dei ban da na trai hai ni por iba kon te ngala chu tho i ni kon ba phi lawan ban kli nga ban kdo ya ki ta ki san pos na no hai ni kot iba lai spa lai pusan lai phun riu pitch lai spa lai pusan lai phun riu sla hang ni ka don ka jing tho ba bun ka dei ka phareng te ham dei ka don ru ka lon dong khasi ka don ru ka lon dong garu ma ngi lai le lang mangi khon riam punar ki garu ngi lai le lang te hang ni ka don ka tin khasi ka don ka tin garu ka lon dong ba ka ba khambun ka dei ka phareng ba bun ki barang ba start ki kham yu i namar ki jing tho ki jing tar ki ba bun ki dei po english bi tadam la khamwan ra khambun ka phareng te na thrai ka pede ni ka kot nga khmil ti ba ka ni kot kam tho ye spang kata ka ba kren tan mo ba fin kala ba mut em don ye em ka ni shulong be ka khana ye ki jing ja ba le no ka ni kot ka long ta ndai ka ba kren pa phi banta nga ka doi ka ni kot ru nga ka do ru ye ta ka banta ka ba kongsan tam ka banta ka jong pai ba ka ba khrau ka pai ba udon la feel lagi san po Snem nak ada jong pai ba masya elam baklaro ki babun mo kita kinong elam jong kita ki por andai kemen ba kinong jiet ki balong ki ba jiet ya ka lawai la jong kin kham start ma ki banya unong mi khmat ha ka bede ba ka jing jiet ki de ben kham start kumba ki thong ya ki driver kumba ki thong yu mistri jong ka yeng kumba ki jiet ya ki player football ne ki kinong ila kai jiet ya ki nong elam ki ba kum kita ke ba la pide ben siru man wara sini ko wara ki por ko no ni ki por le election musha don wara ruti we don wara sini tingilo la ki le kom ta ngi yo economy khaman ki ba khambit ki ba khambiang ki ba ki sepa ba ki sania ndai ki ni ban humility bikin ai tinggal ong biang sisian pat ya ki ba ai ta sim tri por ba jiet pa ba di start ban jiet ya la de la ne da ki no mi khmat ki ban long ki no yaram yaki kata ka ba kwa ban pa khundiat hang ni hai ni por balong kon